khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep National Youth Movement ha ka 20 tarik u Risaw 2022 ka la pynlong da ka jingïaid paidbah ban dawa na ka sorkar ban thaw noh da ka aiñ thungkam thungjam na bynta ki samla bad ruh ban bhah kam 80% ha ki kompani bapher bapher ba pynïaid da ki riew shimet. Ïa ka jingïaid paidbah la sdang na syndah u Motkiang Nangbah kaba don marjan bad ka Civil Hospital Shillong, ter ter shaduh sha khyrdop ka Secretariat, DC Office bad wan phai biang ha kajuh ka jaka. Ha ryngkat ka jingpyrta pynrem ïa u Myntri Rangbah jong ka jylla bad ïa ka sorkar synrop ka MDA. Down, down. Down, down. Ba ai lad shi kyntien ar kyntien ban kren. Memorandum ka jong ngi ha ka 1 tarik jong u July 2022, ha kaba ngi la ai por ïa kane ka sorkar ba kan pyrkhat hapoh 45 sngi, khnang ba kan shna ïa ki aiñ na ka bynta ba ki khun samla jong ngi ki dei ban ïoh ki kam ki jam, khamtam eh ha ki private sector lane ha ki company shimet. Hynrei hadien ba ngi la buh ïa ka appointment, ïa ka memorandum, na ka liang jong ka seng ka jong ngi, ngi la khmih lynti ba na ka liang ka MDA government hapoh u Jylla Conrad Sangma kin ïathir, kin ïatai ïa kane ka issue ha ka last assembly session kaba dang long ha kane ka autumn assembly. Hynrei ngim ïohi ba ka sorkar kan shim ïa kane ka issue ban ïatai hapoh assembly. Kane ka pyni ïa ka jingleh ibeiñ jong ka sorkar ïa ki samla ki jong ngi. Ym dei ba ki leh ibeiñ ïa ngi ka seng, hynrei ki leh ibeiñ ïa ki samla jong ka Bri Hynñiewtrep ki bym don kam, ki bym don jam. Kane ka program ka long ruh ba ka seng ka sngew donkam ba ka sorkar MDA ka dei ban shna noh ïa ka state employment policy. Kata ka policy kaba dei ban ai kam ai jam ïa ki samla ki jong ngi, ym dei tang ha ki government sector, hynrei ha baroh khoit ki private sector, haduh ki kam ki company shimet baroh khoit. Te kane ka jingdawa ka jong ngi ka shong nia namar ba ka state haduh mynta kam don ïa kata ka employment policy. Na kata ka daw ki kam ki jam la shu thung lymmuh da kiba ïadon kti ba kita ki politician, kiba bun ki department la pynrung kam da kita ki heh khlieh, ki heh sorkar, naduh ki MLA, ki MDC, bad kumta ter ter ki officer, ki bureaucrat, ki IAS, ki IPS, ki pynrung kam ïa kiba ha ïing ki jong ki. Hynrei ki paidbah kiba bun, ki samla kiba la nang la stad, ki bym don ba ha ïing, ki bym don ha sem, hynrei namar ba kim don kam, ka wanrah ïa ki ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ki, khamtam ïa ki jingmut jingpyrkhat ïa ka jabieng jong ki, ïa kata ka stress kaba ki long, ka jingtension, ka jingkulmar jingmut, namar kim don kam, kim don jam. Hadien ba ki la ïoh ïa ki jingnang jingstad, kim shym la ïoh pat ban ïarap kylla ïa la ki jong ki kmie ki kpa, kim kyrshan ïa ki. Kane ka la pynlong ïa ki samla jong ngi ban shah ïalam lynti bakla. Ka jok kaba ngi i ma eh mynta ka long ba ka jingjyllei jong u drugs, ba bun ki samla jong ngi ki la liat ha u drugs. Namar balei? Kim don kam, kim don jam. Tang 1 gram u drug shong dor ki hajar, ki phew hajar tyngka. Kine ki samla jong ngi hadien ba kim ïoh kam ïoh jam, ki tur sha kane ka kam. Ngi pyrshah jur ïa u drugs. Ha kajuh ka por ngi pyrshah jur ïa kane ka sorkar kaba la leh kumne ïa ki samla ki jong ngi ki bym shym la ïoh kam ïoh jam, haduh ki don kiba la over age, kiba la ka rta jong ki kam shah shuh ban apply kam namar ka jingbym ïoh kam ïoh jam ka jong ki ha ka por. Ki nongmuna lane kita ki nuksa kiba bha ïa kito ki samla. Kane ka dei tang ka jingsdang jong ka seng pyrshah ïa ka jingkmen jong u Conrad Sangma uba dei u Chief Minister jong ka jylla Meghalaya. Ngim nang kynnoh ïano ïano, ngi kynnoh ïa u khlieh duh jong ka sorkar jylla ka jong ngi. Bapher bapher, master degree, engineer, bachelor degree, hynrei kim ïoh kam. Bad kane ka la pynmih ïa ka jingsniew ka imlang ka sahlang. Haba ngi kwah ban rat nyngkong ïa ka jingsniew, ka sorkar ka dei ban pynbiang kam ïa ki samla ki jong ngi. Lada ki samla ki biang kam, nga tharai kan ym mih kano kano ka jingsniew ka imlang ka sahlang. Sha Secretariat ban pyni ïa ka sorkar ïa ka jingduna kam duna jam hapoh state Meghalaya. Ngi sngew kumno na paidbah? Ngi ban kam ban ïakren, ngi la dep kren, ngi la dep ai shithi ïa phi. Hynrei phi ïa ngi ki khun ki khun samla jong ka jaitbynriew ïa ngi, phi kheiñ troiñ. Phi sngew ba ngi lada ngim don kam don jam ruh ka biang beit. Ngin ïa bam da kaei? Kan long mo ïa ngi ba ngin tuh? Hato phi sngew ïahap ba ngin tuh? Ne ngi don hok ban ïoh ïa ki kam ki jam kiba dei hok ki jong ngi? Ngi don hok ban ïoh. Haba la jied ïa phi kum ki nongïalam, kum ki MLA, ki minister ban shong hangtei ban shna ïa ka aiñ, balei phim lah ban shna ïa ka aiñ na bynta ban ïoh kam ïoh jam ïa ngi ki khynnah samla? Ki kwah myntoi. Lada ki la shna ïa ka aiñ ban biang kam biang jam ïa ngi baroh, ngim don kam ban ïa wan hangne. Phi ong kumno na? Hynrei mynta dei tang da ka jingleh thok bad ka jingbym sngewthuh jong phi ïa ka jingeh jong ki samla, ngim banse ban wan hangne ban ïa ïaid khrui ban pyni ïa phi ba ngi baroh hangne ki dei ki briew bym don kam don jam. Pynbiang ïa ngi ka kam ka jam, ngin ïaid sha ïing da kaba suk, ngin trei la ka hok, ngin im da ka hok. Phi ong kumno na? Te nga ong nangne, nga khot ïa u president ban ai noh ïa ngi ïa ka lad ka lynti ba ngin ïaid ban pyni ïa ka sorkar katno ngi da thrang shisha ban ïoh ïa ki kam ki jam kiba biang. Ym dei tang kiba don hangne, hynrei kiba don ha ka jylla jong ngi baroh kawei, ki khynnah samla kiba khlem kam khlem jam ki don kam ban ïoh ïa ka hok jong la jong ba kin trei ïa ka kam ka jam. Nga khot ïa u president ba un ai noh ïa ngi ïa kata ka lad ka lynti ba ngin ïaid noh nangne shatei ba ngin pyni ïa ka.